Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi henne kasngi ula ong baka sorkar kalong ka bakloi ban kershani ki kamele kai bat pentikna ya bongot ki samla ban rung shaki kamele kai bat ban kiu shaprang kajinga lang ba ar jong ka join Russian Indian Commission halo kajinga trei lang ha kalyang ka emergency management kala long hanen kasngi ha Moscow Russia ke India kala yo ban siu ya kajing siu baningkong nak Mynta ki hybrid power project ha ka than chate jong ka Sri Lanka ka sarkar kala sha ya ka Union Public Service Commission manya shakmat ba ka jing pen shisha leng ba ka adhar kumjo ban pen tiknai ka jing pen itho ya ki kertong kat kum kamon sngo ba ya ka National Sports Day la rakhi man usnam ha ka arp khandai tarik nailar ban banjor halo ka jing don kam jong ki kam mele kai ba ki jing kilan men kumjo ban ai buram ya Major Dhyan Chand ha ba phai sha ka jing la kai hockey ha kari